hoi kini ki candidates ki banyele MP ki babon ta kidi ki bathamai te ki ba barim te nglai ba pala te mlalen ba pala la long MP khamslem te lese kham ula de veteran ula lese ula ban suk ka jing canvas election ki janguru namar sisen hi bradon ha shuki te kidon kilat kilinti ki ba ula de yarap ula de ban pini lai jong ki kam handai banang ba ipao hadu kata ta po parliament te ngam yoi kata kuma yoi kiwe ki MP handai ka jingkali ka long ba borash kata mi long MP la le yu dei wala kata ru kanum judge ka jing long MP ki jungi te mentaru nga kermen hi lese namar bala long kum ki mushroom kinong ele election lese la ban job da ka basuk ndre wala kata ru ngimnum la ban tunju la ne ban judge yo paiba ke ga ban sa ja ka por election ka long ba ban batai namar ha fi pe ya ka seng UDP ru pin hapo khasi jantia pin shamba ka khlain de fi pe ya ka NPP ru ka khlain te hoi ka de ka jing shisha ba ka congress ka tran ba ha ni ka election bala dep te ndre banong pa de ka MP election ba kan bagen ai kata ka jing arta tin ya se kan long ba bakla te hani lai ka political party ka thamai ka voice of the people te kani ka seng ru hadu kanu kala ban thau par thai ru ka ba e ban batai namar ka jing song shit jong ki kato ka ne ki breu la ne ki paiba kala le ase ka chulong na kalong ka knee jerk reaction ka bu song shit glumar pai bor phimla ban kren ka ta su klu song shit ben song shit jing roi ne song shit ka ideology rum tep den re ka jing sir ka jonga kalong ba la ka VPP ka wan hakabor la sha la sisni le ka job ya ka ya ka election MP ka ba ngaso wit men sim kalong ba ka jing thu ban pendo ya ka district council ya ka 6 schedule namar kadon ta ka jing kran ka to ka ne haman shwa ba yo so ki kwa ka article 371 jong ka constitution of India ten re po Nagaland ngi yo ka article 371 ka ba so phla ka long ba ki restart na to jaka ki wan chakani ka ri ka se jongi pan wat jing tep shisho ya ka rukom trikam jong ka ki district council po Meghalaya but ki ko ban tep ba kumnu ka ni ka district council ka ne but ka job ha ka rukom trikam jong ka te ni yo iru iba Robert Kharjaren itur di ba NGO ba Trey namta ka jaiben reo Henry ban ong pat ba ilong popular kom politician ngampula ban kadau ti kata kadau menta Henry phimla len ba ikong amparin ru ide ba papau ba badi ba panaru akar kom kalen te lese inde wen ki long kame lese bala ban wan chakman ki bala ban ya aireng ba pala te larang ikran pat ya ka BJP pat te ngiwi kata ka jinglong persya ya ka seng BJP daki paiba jungi podcast jantia wala po Meghalaya bro kawai Henry lara don hi candidate ba klein ane wa bait lani ba uban tumu shisha ban e ka ri ba ka jai ban re ba de ka Meghalaya bro kawai lese nginumla ban wipe out ya ka BJP ru sakoi kaliang yu i ba kani ka kam ba kini kertong kimi na kapor ni su i bagi su ai betang jingkular kita ki lip service ka ba shwa ka election ki kran ki kular andre ondala dap pada ka election ki mat ki jura jong cek bendri ki mju uralong te kalong ke ga ba mangi ni kwa pasngo ba
the job menu da rem menu ingin perwai kata handrei habaningkong kebegi ban bu khamat du kadai kata ka survival kata ka jinglong try jongi kum gejek bendri berat pa ala khando ko siap kata ka mod bengin yo kejing ada om dei tang ka ILP handrei wat ku kimat kum ka kemudian ki jela kum Nagaland ke Mizoram ki dan 371E with 371G tina lor nang taro ka barang yo ki an bala ban yadai gejek bendri kan yarap sibun kum juru ban empower nani ban kantiu ban klan gejek bendri kawai ni kimat kedai ka isu jong ke jempendrung ya ketien kasih ya ke each schedule kani om tang bakan empower ke cek bendriu hendrei kan yarap ru ban klan ya ke cek bendriu nalor kata ki don ski developmental projects ki ba nadong sedong haba ki ba ki di ban wara pal ada kiwan kita ki developmental projects su ki di ban penti kena ba kata ka roi ke kiu ka di ban poi sedu sha upat ba sedu support sedu grassroots om bakan suja ano steng nanti ini bakan duna kadi bendan kataka accountability baru ngalan bakal lagi kertungin keren baik ya gini ke isu nomor ba kan attract upat ba andrei ladau upat ba ada ula ai ke vote iki pencop iki lada kim pelak ban penur long tu kemun ki set kelai upat ba abat ki feel kum kita ki representative jong ke jak benriu jong ke jelah hang ti apo lok sabha hawat ni la ban ong ba ngiduna ki MP dan ki states dan ki pau ngut ki MPs ngi dan tang arngut ketaru kemun naja beri kujungi ngi dan tang uwei ni marwei lada pidang yai ban push ban kenyat ban perkenmau ya ka sarkar pedeng ban penyo ya ka LP bekui kijing dawa kijing mentoy ya ka jak menteri to kolong ke ba kongsan bat ka ba kerpang namar ngin pek kui ki states ki north eastern states su nginam da jer kerteng kila pan ai kijing ada ka pura ya la ka jong jak menteri ba kamden kata ka influx kata ka illegal immigration ka duna bha de nomor ba ka dan ka jingtri stom na kaliang ki MP ki MLA but kinu ki public representatives tuan ka yada bha ya ka jebnri ka state nomor ba ni pek ko mapo Nagaland kinu ki acts ki papas da ka government of ka parliament both Lok Sabha Raja Sabha both houses ni ba kim trekam kat bempat yo ka jing menjor na ka jela te kan niru kan yarap hai ngi la dingi pek kum ka CE ru ka kanamla menteri kam lagi area ke badan kan ka article 371 te ka jingdan ni ka article 371 e dan G kan yarap hai ka jembri ku jungi te hak bai de bagi ki bor ki ba ki an ki ba penkup bor ya ke je bendri kum ka 6 schedule ka thrai la dingi dan ka 371 e ba ka 6 schedule kan yarap hai ka je bendri ni pek apo Mizoram bidan lightly ki autonomous council mara autonomous council nang ta ni ka lai autonomous council bat ka chakma autonomous district council di kiniru ihap apo ka article 371G telada maki gila ban yo beli mangi ngimla ban yo plus sang taru kum Mizoram ka don ka ILP kumbalong menta ka khasiat society ka we ni seng ka ba lam khmat nang menta ban yele ban yo na ka chi thu ya ka keting si ban perung ka kredit bo pra jonggariti sensia jongri India na du gasnam kat khandai spa nyup khandai ngi laya denti nagawai sekoi gasnam bandawa na ka sarkar jela wat kumju ro na ka sarkar pedeng tenrei ngi i bagini ki jingdawa ki jongi ki sa teng sa hadu mentaro lapalat sau phos nem tam te menta ka wei pat sakap pali ka ba ni sutho ba kani ka snam ka dei ka jingjet ye ki nongmi khmat ke ba mi khmat saka sarkar India kom kita ki khot jongka parliament te ngi khmi lenti ba ki nongmi khmat leni kita ki nong yalam ki bang sayo ban jet kindale ei no menta kani ka sien bat kita kham kran kham ting eru mor kum balong menta hi ka tin ka si hi kaladon hajin khang bat kadong kam satang kita kinong yalam kiban yalam lani kiban keren ya kajing sisa bat ban pen i khmat sarkar India ba ketin jongi kala idai hok bandrung nomor ba mentai kidon lai prat li kitien bat ka ketin kasi kade ka we li kitien kibadang sateng adu mentah ten mar kata ngipil nanti ba kani kade ka we ka thong ka ba nei tang thong jong ka si authority rai jong ka jai berihi beroi nilai keren nak por nilai slok nilai keren nilai ni tenrei
nakaliang jong kiru kilai persang hi kala kadiai banyak keren ban pensngau ya kan ni wat ban keren ru apo kayin dorbat hoa nya po parlemen tenrei hadu mentapat ngimda simlayu i kono kadak pat kaban laban poi seta kathong tinamar kata ing kmilti ba munu ban sa jet mai bang sa sian hakanika senjet election menta kmilti ba kanika thong jongi lani kajing angno jok kajai breu kade ban poino sak thong khnang ba kajai khnang ba kiwei kin tip kai ya ka jai breu ko jongi wakani ka longro gum kawi ka identity mo ladangi sa ladaga kti ka jongi ka sa jet lani sa prong lani ka sa kan thop ha kata ka ba ka krenet ka ba pra jogariti sensa jogari India ngai i ba ka ba sha e hakmat manta kade ka jingkhot now ta ka jingyatli jong jai benriu lada u kertong uban salong u MP ula ban penyatli ya ka jai benriu borok koi kata kan dai koi ka jingjob hangi but unlong ru ubre ubayo ya ka mensim ya ka jingkersan jong kinong song ha ka jela ka jungi uban yang da ka jingslur ha dor ba thau an jong kari ban kren nam ta kijing don kam kijing ang not ba kijing trang kijongi kong ko jai ban re borok koi bat nam ta kijela he borok koi kumu pastor jongka balang Kristan ada pastor jongka balang Presbyterian hari India PCI bat kiwai ru kino elam Kristan hane kijela kijongi ba ki jela kiwai kijela ngi e ba kajing sha thambor kajing sha le ben kajing sha be kajing sha le he jongki Kristan kinong elam Kristan kinong elap komtam ta kala khamjur hakiwei kiwei ki jela kani ka dei shisha ka jingma ka bangi e khamtam ki red pai ki reungai jongki nyam ki berit ki minorities but kani ka dei shisha ka jingma nga kamen ba mga yu menta ba ki candidates MP election ki deirut gi belanang last talun pinapet nadu ki sitting MPs jungi ki banya kon tingi don ki doctorates ngi don ki lawyers ngi don ki nong hikai ki professors ki banya kon akani ba ngi kemeden ti ba kat ki bejom mo ki bala ban job nakani ka election dia ki la ban represent ya kata ka jinglong jo ka state kamen jong Meghalaya ya ki jingdon kam jo kam jong ka state ka jongi ka jingdon kam ka jongi ka long ban yo ya ka kam ka jam ban yo ya ka jingkiu haka rep karyang haka surok ka sengkien haka ka wa ngi igi jingduna sura kini kam tam haka pulia putih but susungi iya ka jingkwa jo ka state jongi ka ba barongi ang nun ya ka bakit itho ya ka kentien ka jongi ya ka khasi language sebagai include ka schedule kumta ter but i ka jing ang nun jongi kena ka ong ka jo ka state ong ka ILP ni dei ban ki MP jongi ki dei ban present ya ka jingdon kam jo ka state jongi in a proper perspective bakata ka jingdon kam ka jongi kanuman ra jing man toy tang yangi nani kamla bad ong ba kandi tang namar jongi banga kwa ka ILP ngasun no ikiwe em ka jingkwa jong ka jingdon kam jo ka state jongi ya ka ktien kum ka nuksa nani ya ka ILP ni kwa begini ki MP jongi kinda late shathi kin pin i kinya ka perspective na ka state ka jongi baladangi yo ya kini ni yo ya kini bahkan omtang bahkan protect hindi bahkan pen i bangilong unique ka protect kan tip bahkan India kidon kini ka jai benrio ka balong so unique ka bahapan protect ka badan kami gini kitai bahkan ka development process ru kolong inclusive Re kadai ru ka jing shisha ba haka MP election ki pai ba hi ki don kata ka jing tlat kimda kham su tho ba ke ka role jong member of parliament te nga sko abanong ya ki pai ba kalong ba what can sting ya kane hawa mi shakman ban theb ya ka board ka jong fi hakane ka MP election namar phi board yu no kertong ru te mi shakman ban board
Namar ka point kalong ba jadi ban peni ka Satisha ka ri India pengide ki part and parcel jong kani kari te hakani ka por kwa banda comment hani ki candidates but ka ideologies ka jongki te habadi ba ki candidate kita ki jing ong jong ki jing kren kata ka di ka shong gamon jing pa ba la da ki kwa thai vote nem kwa thai vote mar ka di ka hok jong wi pu wi te habadi kata ka jing peja e kata le si la da phikli na ki ru pa ba ki la ban batai na ka e ka daw ba kamlong bolong ka MLA henry nga skwa ban hang ni ba kani ka kam jit nong mi khamat kam de ka kam tamasa nei ka di ka kam yap kam im jong ka je ben riu ni pet e wi states kembangan susim nusa biang mene ka Mizoram kam jidon kata ka jingya samfiat ka jingya dikyat ka jingya sampisa ka jingya le songshit but ka jing thak vote kalong serious henry sini padala deng pet election kalong kum ka wei ka carnival ka festival ka bahaya ba ka jing jiet yo autonomy khmat urei ban long tau sakri pa ba ndai tang bo sakri pa ba ndai sakri ru ya ka jai brio jumi tinamar kata kum ki pa ba ke haban sotho ba ra haban pikir ba bagi dei ban jiet da ka jing start da ka jing semphang ka joki ba ndai ban su jiet da ka jing sngo bo na preng jungi jiet da ka jing sngo ya it party ya it pisa ai si bon ki jing sngo ka jongi la neu dei ba yeng u teng teng deu paratha jongi so jiet no kom ta te kini kim da kani ka kata apat ladang yo yo to brio pat ubom bet biang ten mar kata ka ka banga so dong kamban kentu kani ka por bangi dei banjiet da ka jik start badangi jiet da ka jik start in pensiong nong remba bagini ki ba mi khmat ki mi khmat na tangi pat ba ken hapanya sai ang te po parliament idon sipun ba ki isu ki ba kum ka jai brio jongi ni khmi nanti ni kita bad da ka bale kom ta ka bot ila ban yo nong ikmat ubobit ubobiang ka jingja Manipur klapan kandet ban re baro but kum ka jingja Manipur kam dai ban slay lani kam dai ban spill over shakne ka jilla ba kham tam ha ka chai ban re ku jungi te ha ka jinga dai ba kan nyam ha ka jinga dai ka jingai kalong ka don kam ba mangi kum ki nang yalam Kristan kum ki nang yalam jong ki balang ki bo pher ngi dai ban ai ka jingi kai ka ban pinskem ya lagi jong ki para bangai khamtam ki para nongshong snong ha jala ga jingi bakan don ka jingi teli ka wei ka ba ar pa kalong ba ki nong mi khmat ki jongi khamtam ladangi jet yo MP undai ubre ubala ro banya tai banya phalang halo kane ka phang ban don ka jingi da tang ka jingi da hanrei ka jingye le nangam ta ka jinglai loi nam ta ka ha ka jingye de ka jing mane blai hakleng kleng ka ri tang ha ka ri ka jingi la ne ki kun hon hanrei ka jinglai loi ha ka jing mane blai hal ka jong ka jingai jong ki breu shmet ki kun hon ka de ban ka kom ka ta te unong mi khmat bon mi khmat sha darbar thau an jong ka ri India bro ko u de ban ru ka ta ka jingla ban le se ngi la ban ong ba kan de ka jing khmelen ti ka jongi ba ko mu ta unong mi khmat on yang ban ya da ban yele ba ki nong shong snong ha ga jala ga jungi kin yo e ga jingai lai loi nam ta ga jingai ka jingmane blai but ka jing snow scam jing snow shlur hala ga jong ka ri hala ga jong ka jala ban le ban pendap ila ga jong ka jingmane ka jungi ange scam ru ba ki khun ki samla ki jongi man tangi la yo thap vot na do khat pra snem te ka ne ka age min shwang i thap at huai la ki la kham rang ba man ta ki ne ki khat pra snem ki la thap ka vot ba ngai scam ba ki ne ki ba thap vot man ta ru kim dunai e ru namara ka jing nang jing start la yo information la yo pitep te man ta yang manu ke manifesto ke objective jo ki parties mela ki parties ba yang bro ngilat kitip ki kena ba ngai scam ba kad kinla banjit ya u candidate u ban represent ya ka state haka forum ka ba kham he ban kren ya ka jing don kam chong ka jai bin rio kanang ba ka jing man toy kan wan kelum ya baro haka state jungi ba na mar bang yo jing man toy kari India ru kan yo igen kan yo jing mentoy lang para kari India kan yo jing mentoy kan ai ka jing mentoy yangi baka perthel kan yo igen bangi don kata ke inclusive